Paralok, sa shisien pat nga ai khublei biang ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Lada khlem ka bor ka jong U Blei ngim lah ban leh ïa kiei kiei baroh. Ai nguh ïa U Blei. Te paralok, kane ka dei ka jingpynkynmaw biang ka jong nga ïa phi man ba nga pyllait ïa ki video. Hooid shisha, mynta ka dor ka la hiar bak la bak. Namar ba na ka 2000 ka bai dawai kaba nga shu kheiñ ïa phi mynno mynno, 500 shibilor u um rupa. Mynta ngan ym kheiñ shuh ïa kata, namar ba nga sngewsynei na ka bynta ka jong phi ki paralok, paradoh, parasnam. Ai nguh ïa U Blei ba U Blei u la pasiaw ha ka mynsiem ka jong nga. Te mynta shu noh donation na ka bynta ka jingshna dawai ka jong nga, phi ruh phi sngewthuh hi ïa kata. Ki dawai Khasi ki long kiba jynjar bha ban wad bad ban shet ban shna. Te la kumno kumno, donation ïa nga 500 tyngka lane 500, 600 tyngka, katkum ki jingpang mo. Te mynta sa phone sa contact ïa nga ha u number uba ngan sa buh ha ka description ha ka por ba nga pyllait ïa ki video kiba nga ju pyllait na ka por sha ka por. Te bad sa kylli ïa nga hangno nga ai dawai, haei nga ai dawai. Bad kaba ngi ju tikna ban ai dawai man la ka por ka dei hangtei ha Sadew, shisien shi taïew, ka dei ka Wednesday, ka sngi Balang kumba ngi ju ong. Bad man ka sngi ka dei hangne ha Nongspung, West Khasi Hills District. Ym dei ka Nongspung Sohiong, hynrei ka dei ka Nongspung hajan Nongstoiñ. Te tang kita hi. Te khublei shibun. Ngan sa batai ïa phi ïa une u jait dawai. Nga ïohi hapoh comment ba ki ong ba sngewbha ban batai ïa u jingpang thyroid mo. Te une u dei u sohngang khlaw, ym dei utu u sohngang ba ngi ju bam ha ïew mo, ba ngi shu thied ha ïew utu ba heh. Hynrei une u dei u sohngang uba rit bha, mynta phi la i la jan syntiew hangne. Te phi lah ban shet ïa kane ka sla ruh ka biang hi sa ka jer. Shet ïa kane ka sla haduh ban da ih bha. Bad hadien nangta phin sa kjer ha ka jaiñ sylla ka jong phi, ha ki bilor ki jong phi. Te sa ai sa u mluh khyndiat tang kata hi. Te phi lah ban dih ïa une man la ka miet man la ka step. Ba utu u thyroid jong phi un sa control da une bad un sa jem. Lada u thyroid uba dang shu sdang u jem, hynrei lada thyroid jong phi la neh slem slem, phi hap wan ban sumar ha ki nongsumar. Lada dei ha nga ne hangno hangno ruh, te phi lah ban leit ha ki nongsumar dawai Khasi mo, lada phi thait ban dih dawai phareng. Te leh kumta ïa une, phi ithuh bha trai ïa une, une u dei u sohngang khlaw. Ngi ju khot u sohngang khlaw, ym u sohngang uba heh, hynrei une u rit bha bad u long uba kthang haduh katta katta. Te na ka bynta u thyroid u treikam bha une u jait jingthung. Te haba U Blei u la ai ïa ngi ïa ki jingthung kiba long, kiba la ai kyrpang na U Blei, U Blei u ai bad ngi ngi dei ban pyndonkam ïa ka. Te tang kumta hi paralok, khublei shibun. Te sa phone sa contact ïa nga ha u number ba ngan sa buh ha description ha ka por ba ngi ju pyllait ïa ki video man la ka por. Te sa phone sa kylli ïa nga ha ka por kaba nga lap por, nga lah ban rah bad ngan kren slem na ka bynta jong phi ki paidbah. Hynrei ha ka por ba nga ngam lap, wat nym sngew ei, wat nym dom ïa nga, wat dom ïa nga ba nga ong ba o nga sarong kumta, em. Baroh shi katta nga ju batai beit ïa phi man la ka por. Bad nangne shakhmat ngan ïai batai ïa phi ïa ki dawai kiba bun bun rukom kiba phi lah ban shna hi ha kano kano ka por. Te khublei shibun, U Blei un sa kyrkhu ïa phi baroh bad un kyrkhu ruh ïa ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. ba ngi nang roi ha ki kam, ba ngi phi ruh phi nang roi ha ki kino kino ki kam ki jong phi. Ai nguh ïa U Blei, te sa phone ïa nga, sa contact ïa nga ha ka kyrteng ka jong U Blei. Ngi ai nguh ba U Blei un sa theh kyrhai ki jingkyrkhu na ka bynta ka jong ngi. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video.